pra hau pra Sisian kita nak teruming roda pertama semua hau pra yang you play margi ke baro ke babha ke bolo penpau agak cian play shibon play on kurku yapi iwe pewe but saisin apama smola mingi ngenu me kublai ti hagane ka sni ke bamta ngene kublai nang ne smart upai ba olabun pala ngenu la bani kublai ti kublai shibon and I think the chairman wat nam bagla aga khat khandai tre tegani ka por ka pamta to ila poi ka benta ka ba kham sno tna bangin lik phai shi da ka hun ka niu pai ba kumnu la ngir roi lang ya ka jingwai rikasi akil ya sap ngenam ya khinwen sap ngenu me khinwen ngene roi lang ngene shimban talang ya ka ni ka jingwai jongari khasi ka ban pra ya ka jingmot ka jing perkhat ka jingi syak menar ka pol ka bangi teli ngi sngur ngi i para mangi ngene roi lang ya ka jingwai jongari khasi hagani ka por ka bamenta ngan yalam ngan ai do uki ubaya biang lang hagani ka por ka bamenta ko ki pai ba ya shimban talang bani shimban talang hagani ka jingwai namar ka voice of the people party kam dai tang ka seng in election ndai ka seng ban pin km ya ka judge reu ko ki pai ba ka seng ka ban tai pat ya ka ri ka ba e ya ka jingi tong in roi lang hagani ka por ka bamenta ya ka jingwai rikasi kajuhi tama ai ngat ong so ka rikasi nga i ya pa ka rika ba itu ba rim u ba ja jemmen hen nai Jinkel mau ya kita andu ri ngai ton la kali ngin kiu shakling shaprang in me hong po liu jing start play un kerku yang jak betul. Oh, ini pertaprak no, agak ni kapor ringkat bangi.